Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakapor Henry budget tam ka step jong ka artarik jemang arjar arpun rio ki bor pulet ka nong po police station ki layok priang jing pentep bakadan ka jing kala ka ambulance hasurok nong po hapersya ka OSS secondary school. Kipulet habakipoy hakita jaka kilalap ya ka ambulance kit met yap na maulai pelun kemudian yo registration number ML05X Prasan Iwe Pra balanya dauba Rishan Karmendai lai pusan Senam Garta keberkela hakita jaka. Kekerwa na gipulet Kariboy district kala pentip banalor uba Rishan dan saar ngot kiwepat katau Ahmed Abias Hussein kat Prasnam baru Ijaz Ahmed lai pusnam Garta lem kowe kemet yap jong Joinal Abdin Henriu pusan Senam Garta. Laong bagani ka ambulance kami na Negrims banlit bo ia kate kemet yap Syabait Bari West Garu Hills District Henry habapoy hanong po katayar khamat kala bethay hagabau ba Rishan umla bante lakam shu ia kakali badren som house center divider ka National Highway Benrio bat kala hapdeng surok. Kani ka ambulance kala jular baru ba Rishan lambat kini ki arngot kila mensau balakit ya ki arngot sa civil hospital nong po shuaban poy ki pulet ha ka jaka bajia bat kam hadien yo ba Rishan. Habala poy ha hospital kibor pulet kila panjing tip na ki doktor na ka bentau ba Rishan bat ki arngot ya ka bagi klam yo ka jing tip ka basai la ka jing mensau jong ki ka bajur ni ka basu malu mala. Kam hadien ya kita ki arngot la plat no na ka jaga sumat bat ya ka met yab la IT Syau Sufi Kamrul Hussein ubade ukun jong teu bayam hakajing saki u Ijaz Ahmed hakajing senran lang ki bahayeng. Nasya bikin rakno ekte kemet yap Syabait Bari hadien bala pendap lut ya ki jing don kam kat kum ki an haba jia ki jing jia accident. Shu na kalyang ki bahayeng nong yap kila ai da kajing tho ru ba kim don jing wet ba kim don jing ujor ejahar yo nong nya na mar ka accident ka jia na kajing bethai ka tayar khmat jong ka ambulance ya ka ba kham hadien latan san nong po police station. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya